Kani kalong kapor kapakodot sibone hakaba utraw yalam yagi bangin yo ban yo egene ke seng kaba kam kerpang ila banong hakaba hagini ke tiaw baladep yo kubor ban pankra ya ke kubor ban kren ne kawai ni ke yin re hadin na la yo sngaw baka jeseng kan wan patchani te hot kum kibriu habangin lek ban kren hang nong no kum ki sakri dong try ni don ka jing pen kre mar klem pen kre kum no ma ban kren te ngala plong jing duai bang la tip ba ka jing sengan wan hang ni ke mun sem jong ble la yalam ya ka we ne ki banta jong ka khat ka tin jong ble ka bang ni oban slok ha ga ne ka por manta ha ka jing de bat ka ne ka yin ngam tip ka jing seng sngaw ne ka jing seng ka bukum no tambala yo sngaw ba ka jing seng kan wan hang ne tenga ngai sem jong ble nom bakla ban yalam ya ka tin ka jong bang ni oban slok ha ga ne ka jan met manta tingi ayu yo ble ban yo sngaw ya ka jing plus ngaw jong ni khon samla bau ble ula yalam ula karku la lor kalemadi in yo ban tenga jing pule susu la lor ka bai la dep si jam ke jing jam jong ke jing pule la sngaw yo ble ya kata bat in yo ban teng pat sakawai ke jing tmu ka ba I angnot ha ka donut I ka tagalong ke jing alam ke jong ble te ka benta ka banga kwa bangin ya slok ha ka ne ka janmet menta ne pai ne ka tin jong ble ne ka city Petras ka banengkong stiu Petras ka banengkong ka lenong ka basan ka dekat ka ba nyeu ka ne ka long ka benta ka ba sim jong ble komang ong ngai unom bakla bau yalam yang abangan yoban puli gini ke dekat yob ni slok halor gini ke dekat sipor ka stig menengkong ke nong ke besang ke dekat ke banyau ke baung bumni da ke bret halor jong ya ke jing ko slai jong pi baro na bau sumar sukher mau sapang jong pi da ke bret halor jong ya ke jing ko slai jong pi baro na bau sumar sukher mau sapang jong pi habanga puson ya ke nega dekat nega tin ke jong ble ke banga puli nga sembat nga yo I na mara ya ke nega yeng kamlong nong wesu hanga nyala ban ong panadu kipor kibakam man swae kene ga yeng kalong ga yeng ga ba ngayo I bat ngasem ka yalenti kene ga yeng ga yalenti jo kene ga yeng nga I kum ukunja jingthum ba pedeng ki ding sia ke ba kraw ba pedeng ki lau ba berben jong ga yalenti jong kene ga yeng tenrai hagi bakum kita gipor wat lakum kita gipor bat haba bisar tenju kita ke baro hadu menta na yo I kom bau tau sentiu badon ha pedeng ki dingsia ha karik lau upho kata ga bangayu I manga tengah tip ki we yo I kumno mening atan surung ning la on gini kerang ba te ka pernai kata ga ying I kum ban don ban ya tho te kata ga dak kesin jong ka jing pelong jong ble gene ga ying ba ngait da ka ba nga ong kum ta kan nam lat kender ruem namar ngala sem ngala yo I bat man ki por ba nga yo ban wan rong hang ne bani som kai bat ini long kme nga sem ya I ba I don ga jingket ka bakia sikat de ka jingket bakia I ga jial ti jong ka jingim jong I lamat ki jing tenju ki babon jat ka accident ki ba per bat ki jing ki ba kraw
Henry ngai ngo uble na kamta ka jingim jong i pernai wat hapdeng ke bakum kita kumboong ka to jirwai ka batau i bamur ka ul barben utap re ka sngi halendet ka pernai kata ka de ka jing sember ke jing i jongai ka ne sakri jong trai ka jing kuslai kumboong u apostol Petrus ne bread ya kijing kuslai halor jong u kane kajing kentu jong u apostol Petrus ya ke banget ban bread hauta ubadan ke bor ban kit ya ke kuslai bat ngim la ban nom ong yauta ubala kit ya ke jingkit halor jong u ya ke jing kuslai jungi baro utau di nang penim jungi Yesus Kristus ubala ye thulapa dau Isaya ya udagi hajar snem un sawan utau breu jong ke jing singausi uban kit ya ke kuslai lai thulapa na du kaporu Isaya di hajar snem padon dahaba ula wan shagane ke pertei yala deru la kit ke jing kuslai ke bakrau du kata Niu nong penimu bangi bot ni sakria u niu i nado swaban kayu kata kejingku selai galadon nado bapun yu kejingku selai haga kemi kalawan bangkit ondah bala kayu uru udap da kejingku selai kum bala ong Isaya ubriu jong kejing sengausi mrep pedang kita kejing long jok u kum takum ubriu jong kejing sengausi usan kerenjeng du kesan ke pelung am don mono bala ya ka pentut penwit ya kata kejing san jo ha pedang ki lauba ki berben jong ngane ke perthai ya bakwa ban pendoyo tang sukhayo angel ble lawan ban ong ya ka kemi ya Joseph kemeri to mino nang ne lech sa Egypt na marba ki nongsun ki temu ban man penyap jo ngan sapentipat yapi lano pinwan pai wangel jong belai lawan kumta perkat ke kemi Jesu ke Mary baru Joseph dak jeng kuslai ke bajur ki jalen ti ban bayo khon barit ban pet ceri jip pulakit ya ke jeng sengsi kani ka ba utrai jong Yesus Kristus ubalakit ke jeng sengsi endai hakaba kod ude nang job ula job ya ke jeng tep ula job ya ke jeng yap bat ula ong kumba mangangala job ya kepertai piru pilong kin nong job kini kiktin ke bau apostol Petrus u kentu yangi ke banget ban bread ya ke jingku selayo kani galong ke jing khat ya pi kum ke yeng bat yangi lang baro ayu pi ku selai klemar tatin ke jingku selai ke budin na din jong pi haba kene ke khon kala pas ya ke jing pas ka ba iang nut ban lek pule ban peteng klemar tatin kemensim sngau ku selai kala don ani kumno khon nyen la ban kersan ri ai ngoyo ble kum la ai ke jing plus ngau ngom ta ha ka ba ki don ki mama nang ni ki ba kloi ban shan bat kataro kane ke bawan nau ble ban bu ke don nut ki bah kila not ban shem ya ke rai ban kersan ya ke ne ke persa kenang ba kan pule kam sitonong kam saneng ma pi kum ke khon jong ke ne ke yeng ka bala pen he pensan jong i mejo pi hang ne hado ba pindolong kum ne menta ya wat kuslai namar pila shani ahutrai pilong kum ne kum ba pilong mentaru de namar ba pila shani hautrai pisani hautrai rengkat ki bait ki baton jong pi ki badang senda jong pi ki laket sitam ye pi katne ya ceprang wat kuslai what do I lat ki kuslai bakin wan na ki jing jong pi bread ki jing kuslai hautrai da ke ba bread ki jing kuslai halor jong u baro am gektin u apostol Petrus dei mau u bantu mar bantu care ye pi kajing ko slide pitip tolong ke ba ka trim hadu kata kajing ko slide
yaki breu yaki bakal laban ka kam krau ban ya jimpang ga sistem anda habala bangga kuslai ki breu kim jiotia kata ka dega bakta ki breu anda habam don so ga jiotia na marbo kuslai bon ki jimi nang ta bon ki jimi nang ta ki jimi ki bom sung ternat kan nongot ke bayos ngau ya kato ka jing pentip mane mas step kendet bang ka jing pentip ka jing penbra ya iwe kena samla kat saus nem ipen kut ya ka jing im holding pasi am dan betip balai klem martatin haka jing ngau jong ka donu dunga ini kun samla ingat ka nore ka no ka jing kuslai ka baban hari cakapan pai show try ki pai shakai kli la jong kum nongan le kum kita ki but nagata ga daw nga ong ka jing ko slide ka kam snew ban ya ka jing pang ka basir kai ka jing ko slide da menindang doni way long kme na ko way pat ka chnong ga ba phone ya nga ban ya thu khana ya ki jing shem jong ka long ying jong ikuslai anda haba ki kondu kuslai ki kme ki par ki kuslai ta kalong dala kempang iwe ka kem ya ki we pat ai ba ka ne ka khobor ka ba pen kan mau yangi ba pen kan mau yu pi ki ne ka janmit wat ju kuslai la pule manta ya ka jingkran yong Jesu ha ka gospel Matthias u Jesu la ula kren bha ya ne banum kuslai da ka buom ni ya ki tiu lili karengkeu kim ju kuslai kim tre kim thir handrai ki phu ki itnat ki phu ka jing im jong ki phu ka rieng yot jong ki u Jesu ula kren juri ya kan de hap deng ki nong bodu namaru yo i badon na pedeng ki nong bod ki jong ki ba kuslai namar baban ki jingket ki bakia naki ne gijing krendong Jesu habal kabato ane gospel u Matthias nriu galanang niyo i ba u Jesu kamban u yo i klemartatin kene ki ginong bod u ki kuslai ya ka bam ya ka di ki kuslai ya ka kup ka sem na ka ka daw la ong haki wat kuslai ka jing im ka e pin bam ka e ba pin di ka e ba pin kup wat kuslai wang to kmi yaki tiulili to kmi yaki simpeneng kem ju bat kem ju at henry ki don kajing pam balap sa yaki pet yaki tiulili karengkeu kanu ki iman bha kim trai kim thir na ong yapi wat usalman ha ko buram ju baro samlakop kum way na kini ladaw blay la pen kop kum ta yaw horengkeu ubau long mantaw la bret no la syai hading kabakan no tam pi kamkor ban yakita to yo ya ka jinget kane ka long ka jing khot jong Jesu ki nong bot jong u bakim de ban kuslai habawan ganu ka jingket ka bakia pai show try bat hangta pin sngau ya ka sur jong try ka bokren wat kuslai bat haba don ka jing sania hau mau hiu pli kalat kumno ban penwan ya katakalat ya ka ban penwai ya ka kuslai ki breu ki ba la shem ya ki kuslai ka ban hado ba kem sngau don lat shu ki pai show blay lang ba ki lenti ki ba ki sngau thu bala ban ya rap ya ki an pen kan mai pi ya ka wei ka long kmi ha ki por menchwa na do ki rta ki bau Jesu 4 jam la kha ka de ka pertai kata ka de ka por jong ki noi thrupa i wei na ki kan thei jong ka wei ka long ying kata ka long ying ka le kan do ye ka jing ha ka ba uk pa jong ka ying ula khlat no bat ka kmi ka la long riu kan thei ka don arngut ki khun chin rang
bat laong tang suklat uniuk pa jong ina ga ying we naki ireus pa uba ai ram yauk pa jong kata ga ying balaklat ulawan dawa haga kmi wong ram jonga pidai ban siu ya ka balada pimla ban siu ya ka nek ya kata ga ram ka jonga kaba pilasim bau pau lasim kini ki armut ki kon jong pi kin long ka jing bujeli ya kata ga ram kabala sya hapi ka jengko slai ka laban ya ka nega long kmi kata do bakam yo tia kam yo damshu ngan le kumno ha ka bakum ngene ga por kani ka long kmi ka don tang ka wei ka jing start ha ka kata ka long ka lej ban ya thu sau briu jong blai ka lej ban ya thu sau briu jong blai Elisha kawan sau Elisha gong ko kan rat ubreu basaram hagi gom gayeng ukpau laklat kini ki arngut ki kon ke dangret bat ulad dawa ban sim da kini ki kon jonga ban buteli kata karam ubreu jong blai wong ko kan thei pawan senga pamut kum do ngam don ei long kejing pen ko slai se obreu jong blai ma bakalet ndai breu jong blai pat blai ai o kejing start daka jinget upendon kam ya kejinget bakadeka kentai kanum ko slai wong pidon ayu haying kaneka kentai gong o ngadam tang security i penyang hau kiu tang kendiat penyang hau kiu breu jong blai ula ong ya ka ko kentai to khilet saying ong ye ki dogi khon jong pi badan bat pi ban lek pan khiu nagi paramarjan bat ki khiu ki ba pidon haying kadno tali ki dan ki khiu sim kata ko penyang the haki khiu jong pi ong ye ki khon gelipan khiu nagi paramarjan paramapa kumta kila kongo ini ka kemi kala kongo lem artatin ai kala sunget bet ka ka bau breu jong bleu ong kan long sisa kala long sisa abagi kon kala lisim ki kiu klapan paramadan paramapabaro onda habagi kiu kat ki bawan ra la pendap dau tau da kata ko penang au kiu man ba pendap kadap ka selai kata ko penang hau tau kiu kam sem lengat hado bagi kon yang dan kiusu hamar ba dan kiusu kata ko penang ru kasangeno kawan banya tu sau briu jong blai kala jia kum ta ka kamba la dap ki kiu de penang briu jong blai wong ki lej bandi ki seu ya karam bat ka no ka batam nang ta bam ya pha bat hi khon jong pha kata ka long ka dak kombo ong u pol sakin nang rom ki bala tho man barim ki long ka ji kaya ngi manta kata ka long ka ji kaya ngi manta haba bangi kuslai haba bangi jinjar pai sau tau ba dan bo hakipor man swati kinong itulpa ki long kum ublay ki breu ki bag sem kuslai ki pai kinong itulpa kum ki pai su Elisha mentapat sanu ngin pai sau tau ba dan bo amde sangi ki breu jong blay pai sa u Jesu marwe pinwan ki kijatu ban dami ki kijat jongo ban yatu ya kata mau un kit ya kata mau ladep kit lepa da ka jing yap ju halo ding penau ladep kit lepa ya ka kuslai ya ka jing jinjar jongi la dangi nang ban berat hu ki jing kuslai bar utran gar ko ye pi gum ga ying ya lanti nang ne sakmat kom bau bleu la pelong ye pi kom ne gum pilong menta what chepting what ngo ngala temen mentatip ngandang la suban kit ini kon kiksiu bo kata gajing skau kuslai berat ya ka syarut kumbong apostol Petrus
sani au tau badan bor. Sok kita giba sani au try ongka kitab Jeremiah. Sok kita giba sani au try kin long mu thok ko mu deng bala thong harul ki wa basai kiso halaki ayom baki slaj o kinom telorno ke bole kan manba to tran garku ya kanega jinslok haganega janmet menta baro nangi ki badan haganega po tongin ya ni teginega jingem ngenam kuslai la de jia kan no bengi sngeu kom ke kollat in IT ya ke mau try udon ke bor ban tolak udon ke bor ban disney bat on pendap ya ke jingdon kam ge bakia ke jingem mauhi on pendap ya ki ha ke jingem ha ki por baro ngem de ban kuslai IT ke jingem mau ha ki por baro to try gerku ya ke ne ke jinslok ha ke ne ke por janmet nak ta ke buram jungu amen.